Let's go. U Trump u la sdang ban beh noh ïa ki nongbuhai shnong kiba dei na ka ri India. Ka liengsuiñ shipai jong ka US ka la mih napoh ka ri US. Ka liengsuiñ shipai jong ka US kaba kit ïa ki nongwan buhai shnong be-aiñ napoh ka ri India ka la leit mynta sha ri India mynha ka sngi nyngkong, kaba ka sorkar u Donald Trump ka la nang pynjur ka jingkhynra ïa ki nongwan buhai shnong khlem kot khlem sla. Uwei u heh sorkar u la ong ba katei ka liengsuiñ C-17 ka la leit sha India ryngkat bad ki nongbuhai shnong kiba dei na ri India. Hynrei kam pat poi satia haduh mynta. U Trump u la kular ban pynlong ka jingkhynra ïa ki briew kiba wan buhai shnong khlem kot khlem sla kaba heh tam hapoh ka history jong ka Amerika bad ka tnat pynïaid ïa ki kam khaïi jong ka US, ka ICE, ka la lum ïa ka thup kaba nyngkong jong ki 18,000 ngut tam ki nong India ki bym don kot don sla na pdeng ki 1.5 million ngut ki briew shimet kiba la buh dak ban beh noh napoh ka ri US. Hynrei um shym la tip satia haduh mynta katno ngut ki don ha katei ka liengsuiñ kaba la mih. Kumba 7,25,000 ngut ki nongbuhai shnong be-aiñ na India ki sah hapoh US, kaba pynlong ïa ki ban long ka kyrdan kaba lai ha ka jingbun ki nongwan buhai shnong khlem jingbit hadien ka Mexico bad ka ri El Salvador. Ha u bnai ba la dep ka New Delhi ka la ong ba ka India ka plie ka pdiang kohlui ïa baroh kito ki briew kiba la shah beh noh napoh ka ri US namar ki dei ki briew kiba wan buhai shnong khlem biang ki kot ki sla hapoh ka ri US, kaba la leh da ka sorkar u Trump ban pynkriah noh ïa ki. U Myntri kam bar ri ka ri India u S Jaishankar u la ong ba ka India ka dang pynshisha mano na US kiba lah ban shah pynphai sha India bad haduh mynta um pat lah ban tip ïa ka jingdon kum kine ki riew shimet, la ong u Jaishankar. Ngi la ju pynskhem ba lada don na pdeng ki nongshong shnong jong ka ri India kiba don ha katei ka ri da kaba be-aiñ, bad lada ngi tikna ba ki dei ki nongshong shnong jong ngi, ngi la plie ka lad ïa ki ban wan phai biang hapoh ka ri da kaba hok, la ong shuh shuh u Jaishankar. U President ka ri Amerika u Donald Trump u la ong ba ha une u bnai ba nyngkong ba u Myntri Rangbah Duh ka ri India u Narendra Modi un leh ïa kaba dei ha kaba ïadei bad ka jingshim biang ïa ki nong India kiba wan poi be-aiñ shapoh ka ri US. Kine ki jingïakren ki la mih hadien ka jingïakren phone hapdeng kine ki arngut ki nongïalam kiba la ïakren ïa shibun ki mat. Ka Pentagon ka la sdang ban pynbiang ïa ki liengsuiñ ban pynphai noh ïa palat 5,000 ngut ki nongwan buhai shnong kiba la bat da ki bor synshar jong ka US hapoh ka El Paso, Texas bad San Diego, California. Haduh mynta ki liengsuiñ shipai ki la pynpoi ki nongwan buhai shnong kiba na ka ri Guatemala, Peru bad Honduras.